Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka United Nyotrep Movement kara Leit Be-Aiñ ka Dorkhas show Chief Executive Member ka Jingjyllei Hills Autonomous District Council uba thombor shiwan ban kintu ka council ban tuklar lem ka kam Khaïi pateng jong ki bar Jylla ha East Jingjyllei Hills habakran chikilat pathai khubor hagala sngiublei u president ka UHM uba brosenli siangshai ulaong ka Jingjyllei Dorkhas show CEM ka GHADC kalong ban kintu baka council kan shimkhia Halor ka Khaïi Be-Aiñ ki bar Jylla klem ki kot kisla ki babiang hapa upur usam jong ka East Jingjyllei Hills District shishu ka UHM kala kinturu ka council ban penlong ka Jingkhanra trading license but labor license jong ki bar Jylla East Jingjyllei Hills District but kala aipor ushita yo ka council ban le ya kani limkumta ka seng kan khanrahi khanang baka Khaïi pateng kan long ka basngan hagisni ki por ki banwan Ngina kaliang ka United Nyotrep Movement UHM East Jingjyllei Hills District ngikerpat happy UCM bapin chimkhia ya ka Khaïi Be-Aiñ ki bar Jylla klem ki kot kisla ki babiang hapo uput usam jongi ba ka UHM East Jingjyllei Hills namar kat kum ka jingchem jongi nishem ne ngilap baki Khaïi paho klem dakhen ya ka an jong ka district council badai lengba ka jing khmi jong ka district council kumta ni banjur ya ka office jong pi ba pidai ban simkhia ban khanra ya gini ki khar poi e ki banuro wat ban sim ya ka plengja jongi ki trai muluk ninge kem ba pinsim khia ya kani ga jing ujor jongi lada ka trade lengba ka badai khmi kamla e tengi nagaseng ngin ai por sitayo bat ngin khandra hi no mangi khnang ba ka pateng kanlong ka jingchong suk chongangan haki pateng jongi